Ngai khublei bani pedang sophai syakani ka program ka jangi. Hakani ka miet ninyo asngaw ya khubo na Ka Ktien ka jong blei mansam preng jangi da Reverend V.T.S Langstieh bagi nyo asngaw ru ya ka jingwai ka kyrpang. Sim junga to yaro to kyrkhu kyrteng U Trai melong bakrau ngarwai buram jong me dei manga ban pen krau man la kasngi kikmat jong me palat ban ya kasngi don hanga happy pertaikan saleran habaka yoi buram U Blei ai kanne haka jing im jongi kindem kum udanyal man lakasngi sin ngalong jing le ran ya buram chong me ablei nga im lingkar batla kilok perthai pan siat buram me pen pong ya ka men sim jong nga ablei pen ban na me pun sin nga ju yeng nga don hanga happy pertaikan saleran habaka yoi buram U Blei ai kanne haka jing im jongi kindem kum udanyal man lakasngi sya thambor ki wanja hagari man la kasngi balai kat ne bun sin ngaju kali ngi shamba ka buram jong U Blei kam don shu menta namar bangi lendet yala U don hanga happy pertaikan saleran habaka yoi buram U Blei ai kanne haka jing im jongi kindem kum udanyal man lakasngi Haka benikong ai khublei pi baroh megalyang jeng good news TV haganik sni banga manraru jing kyrkhu pi baroh di pepe ini program haga tang blei pa blei khun odo blei simba khoi haganik sni menta iko on pai skui benta na tim jong blei se pepe ini program ni hadian ru pilaban pai se ne benta kalau wei ni ki jing thot na tim jong blei kaba don jingidei kaba krau ba ka jingidei jongi kum ki bangai makata kalong naga city jong Paul sha ki Philippi kalong kaba ar kerkhot kaba handre kertan puli katu kini benta naga tu city jong Paul uba haba ulong hagadur U Blei shimlan yo ya kaban bat ulong baringkat baru Blei Henry la Pynsuda Ialade ula shim ye kadur marau haba ula jalong ha ka jingiasyllok ki Gadew
Ti habala syam ya u hagarokom kumubriu. Ula lerit Ialade habala jalong ba kongo wat hadu ke jingiap. Hot ke jingiap ke dik naken. Nama kumta ti U Blei Un la pentiu ya u. Bola ai u ya kita kyrteng ke bahalor ki kyrteng baroh. Bah kyrteng U Jisu. Ka siu baroh kenyok dem kru. Ki jong ki bah ki bedeng bagi jong ki bah kendau. Bagi jong ki bah po kendau ken. Ba utelik baroh unyo pla. Synod U Jisu Khrist U Trai. Ya kepenpen buram ya U Blei Un kupa. U Blei Un kyrkhu ni Ktien ni banglapan sngo ni kapor. Pergi parau ki bei gopet ni ke program ke bynta ke bang ko bo. Hakani ke sngi kedai Jisu Pynsuda Ialade. Jisu Pynsuda Ialade. Hang ni upol Ukraine Jepang ke jikim U Jisu. Habo wan ni ke perthai. Baru pol U yangi. Ba kawai na ke jinglong ke bo Jisu lele akani ke perthai ke long. Ba ula Pynsuda Ialade. Nani ula penteli Ialade. Ula shim Ialade bo umlong i eru. Makata kadai kajing long ke jong Jisu habu wan ni ke perthai. Habu ong Pynsuda lani ula klet no ya ke ke ba ujulong. Kenang bon wan ni ke perthai na ke mata jongi baroh. Kabo Jisu le hangning kong kalong ba ula klet no lani Pynsuda no Ialade na ke jilong skip. Udah ukun jong U Blei, udah U Blei. Henry ula Pynsuda no ia kata ke jinglong siem na ke jilong kun ke joko. Kum jong U Blei. Bola sim ni ke ni jilong do. Makani ke di ke bynta ke krau do. Yangi ke bangai. Nama ba ula sim Ialade lani ula sim haladi ia ka bainong juga pop. Bainong juga pop. Yones iwi ar kundai ong hakmi ukul langbrot jong U Blei ula kitno egi pop juga perthai. Mu Jisu kumukun jong U Blei klem pop. La pelong pop yo ula kit egi pop ke jongi. Kenang ban pelong hok yangi ong pol haga siti ba ar jong U siginong koren sana kuwe. Katakan ke jilong U Jisu la Pynsuda Ialade ke bot ula shim Ialade ika pop haladihi halor juga ding pnanan da Jingiasyllok. Kabar ke U Jisu ula Pynsuda Ialade kalong dangi pek nak siti jong pol ar koren prakandai long ba ula pelong duk Ialade. Udon nak spa juga beneng. Kumukun jong belaga jing suk juga beneng. Henry ula pelong duk Ialade. Pelong duk Ialade mendai bengin thau da ke juga nak spa juga nak perthai. Riu pol hang ni u yetho yangi ba ula duk no ia kata ke jinglong ia ke spa juga beneng. Ban segala ke perthai. But how ni banai Januari menta rang katokat ni por le si ko basi banai ing mau ia Christmas. Kemudian U Jisu bat umlaman khayu ha ying sim. La khayu ha kasem jengki berat kasem pulai. Walaupun thiang yu hala ke sing oi. Ula duk no lani ula pelong duk Ialade. Na ke menta jongi. Bagi ke mau ter buat gajing im jong uru layak cibun ki U Jisu ong ki mesiang na ki sem bidon ke cakari. Lui kun jong U Blei Un dan cakari. La duk no lani la Pynsuda no ya kata ke spa jong ke bedeng ka jim joko. Mengikan mau pada ada kecing nyap lu, apalah tep ibu. Dan lah kacau kecing tep. Mereka lawan orang lah sim keliang no, ia kecing tep jengkiway. U Jisu ru, apa wan sini ke perthai, kebalai ke lomba, ula klet no ia kaman jombo. Mengikan mau U Jisu duai, oget samani. Kalau dia jilek apa crowd, apa kumukun jong U Blei apa niat je tagalan ti juga ding pernah. Negi jingduwai jong uang kaman jonga.
Hani ka man jong me ban le. Ki perlu ki ba e ke jong Gadew ke ni ke U Jisu. Ula Pynsuda. Padan sipun ke bu kwa ban le Andre am ka man jong ban le. Andre ye ka man jong me ko pa ban le. Kata Gadew ke U Jisu la Hindu. Ila ka jong jingim. Ngin pois kene banta bade ke jing kai ke jong Paul. Ko pasol sakri jong Blei. Na ke mna jong K.J.P. Hagaji im jungi ki beriu mo. Ni jiwa ni kita ki beriu ki bang ko on bot nuksa. Ni kita ki role models. Iko melong ni, iko melong bitai. Teng la melong ki kimi ki pa jongi, ni ki polok ki jongi. Nani ki do ki role models ki heroes ki pada ni ke perthai. Ni upol on ra ang ni yangi ki bangi kalong. Ba ki role model ni ki bangi haban bot nuksa ka di im jonga jong pi ka dei. Na ka jing im ka jong Jisu. La Pynsuda Ialade. Padu polang ni abu kren sepang gaji im Jisu ong ula pelong merau Ialade. Ula pelong merau Ialade. Pi ki por mensuan kini ki beriu ki ba ruspa na ki badon belum ba em ki jidon ki syakri. But haki por Jisu mensuan dan ajak ki syakri. Syakri baningkong udah syakri ba siu da kador. Mani ginong belah. Bagi kita kilong habaki wan ban syakri gitrai hakapor chongki kili pai na siyeng maglayo akabay belah. Bagi mdon kanu na siya banong kajing sokya na kajing sotrai. Ya kakam ka bagi tren tang man siyo ay kad bainong. Henry way pat syakri. Ya Ka Ktien Greek on dollars na slave na ni merau. Kamat ba ulap pendam Ialade hakajik penyak jauh gerat. Barulong syakri bersih dekat doa Andre hadu ke sngi juga jingiam. Baruni merau U Jisu upor U Jisu pelong balong ba ki merau mensyua kita kadak. U Trai habau latih dia nu merau bu kadak. Barong ni du jongah do bandayam. Baru polo ba kren sepang Jisu ong ba ulah pelong merau ke ulah pendam Ialade hagaman ke jauh Blei. Bagani ngadi kicing kot dengan IP le se kicing keren dengan IP ni kopor. Habang i mengenai ke partai kamtam di bangai. Ngilong kum kita ki syakri bertretang daga dor layo ka dor labiang ning aptang ka dor kapainong. Ning i tre kham da khen ka dor. Dan ka jing im ka jongi bagi beriu ngim khen ka dor. Berpol hang ni wang role model ke jong ajong pi Gadew Jisu. Bala Pynsuda Ialade. Isi kenma ka way kicing keren jong way beriu mathematician udah start betray unde ubang udah doctorate haka mathematics ubakateng Blaise Pascal. Par udah beriu ba Kristen basisya lah manong udah devoted Christian. Pada kacing tray jo ko mathematician. Pada kacing edai u kacing ngeit upai hakajing pulih jok ko utau nong jingkren pat kajing imji beriu. Pada kawai ke paso pela ke bau ni Blaise Pascal wong balai begini beriu kim dan Jisu. Pi kum nong jingkren mo habo ong ar long sao ne san bat san long shipo gamot mi jingkren bai. Melamat ong ar long shipo kata mo nong jingkren mathematician jula manong buta. Henry kanu ke jingkren ke mot ar gede bendan ke jubah dan ni ka ke jingkren yang ta. Barkum beriu beriu start dan beriu kenjawa mensim. Habo pa igi beriu kani ke partai wong balai gini igi beriu dan Jisu. Kita ke spa, kita ke pau, kita ke nam, kita ke burung. Henry balai dan Jisu. Ke ke berduna balai umi jingkren. Haji Syah bagi beriu kita baroh. Kiyo baroh akan jingim jongki. Kamu kita menang Jisu. Nagi beriu ki im kata ka jingim ke bam don ke jingsuk ke jing pisah manusia ke bam jinghun ke jingihun ke jingim jongki. Barkum mathematician
ulap kata ka theory ko ang God shaped vacuum. Kadang ka jingtheli ka im jingi ki brio. Ka batang U Blei ulaban pendap. Ka jingtheli hakada nuot nane ka im jingi ki brio. Ka ba ki brio ki persang pendap kata ka jingtheli da ka spa ka pau ka nam ka borom ka pemling bosni kata. Handai ki persang pendap kata ka peteli da ke ka bekerja partai. Handai ki mi jiken ki non jiksu. Tang U Blei ulaban pendap. Ia kata kejaga kebetuli. God ship vacuum man pendap. U Jisu Khrist ulek kumni ula Pynsuda Ialade bau kata ke buram ke jong Blei, ki kam ke jong Blei kin dap aga ci im jong. Dap aga ci im jong. Pateng ngi ki bangai. Aga ci im jong ki brio. Ni so terkhom. Ni so sudah. Ngimdan Jisu. Badai yang ni kumbau syakri jong Blei David Wong ba la do no ya ka jingkren jong ka jingkren jong Blei. The joy of that salvation. Bu David ma dia kata habu im bagani ka perthai udan lut dia kata ka spa ka nam ka pura bu muslim. Udan lut baroh kai bumdan muslim. Tanah uyat bagani perthai, im bagani perthai, usoto, baom dan jingsuk, ulah do no ia kata jingkren jingpen U Trai. Mereka sang kepasan huai uduai wong, wat shim no imen sibaku nanga, neng wal ai pat hanga jingpen jome bring back to me the joy of that salvation. Kipara bengi kibai bagi pelok kibai kejonga. Teng hagaji im jongi ni terkhom. Nama kata ka jingkren jingpen jong U Trai ka buara no mensim akoi kam don show ka theli ka no jonga jongpi. Nama ro mensim jong Blei dan show pat ni. Makani gari ka ji kai lesi ka bakraw bang hagaji Kristan jongi bor gi klat no ika bor ka jong mensim jong Blei. U Jisu Ashwa lindo na ka perthai. Kisendran kilasno khun swet kilasno kenja ki om menlet no manu man pendapat dia kata jaga ke beteli ki jong jong Jisu orang mana khun swet ipi dengan pak pat ipi way pat nong pentingan nong rap bolong mensim jong Blei mensim ko jong Blei udai U Blei way ni ki laingot ki Godhead bomi ngau Blei buat biaya trai ke kam U Jisu. U Jisu kan orang nama ino ya pi dengan pa ya pi. Mensim aku iban pendap dia kata jaga ke beteli ban pelong Blei pi ban yarap ya pi. Dan ini ke jilong ke jong Blei apa jong pi. Pada pedang juga jing terkong, ke jing tunjuk, ke jing ke bapiat tu. Mensim jong Blei Un ai buar. Kombolong u sim David wong lampat agai ke jing kemen ke jing pedem lama dia kata ke jing pedem jong U Trai. Ni amat ni jing teli jing sudah jing terkong juga jing embong ai pat nanga wat sim no yumun sim ba khot nanga maka ni gari ke por ke jikai ke crowd ke bangila manyo nak tim jong Blei mai ke mana ke jing jong Jisu ru how shaban sedang ke ministry ke jong u hapalapan baptis yo u hapo wa choda tim jong Blei ke thu yangi ba musim jong Blei la hiar kum ka paro bola shong hagaji im jong Jisu kan U Jisu udan kam ke jibit ko bo di musim ko jong Blei banya le i jing tunjuk jong setan hari klau diga bo jong musim jong Blei diga bo ke jong musim jong Blei para musim jong Blei wan kum ka paro maka paro ka thoi ka jingsu ikema ka po jong noa menshua kalau kumju uru, apa musim jong Blei tanah po jongi, katan ke Jisu, katan ke jingkren, katan ke ngeit, katan ke jingiasyllok, katan ke bor ke jong Blei. Kipalok ke bei ke jong angko anpet ni tang katukat ni, kumunuksan na nakating jong Blei. Habang inala ban yo angin ke jikai ke bakraw pol om na kajing im jong Jisu.
Ka jing im jungi ka malang kasi kalong. Ka jing im ka bangi im na ka matagi we. Ka jing im ka bangi im na ka matagi we. Pat kani dan arli ay basunat bang ni. Habang im na ka matagi we kamot habang ni don ni kani ka jing long ka jong blay. Ka jing perkubor ka jong blay. Nilaban im na ka matagi we ro ju. Ka Ktien pareng ki ong kita kapong hypostatic kamot dan arjat ki ye. Hakaji im jungi ki berium ki bangai ni don ni ka jing long jong blay. Pangilaban treru. Ya rabro ban im dagi we. Jisu simla dono agi jolong blay jo. Lo 100% God and 100% man. They would don ni ka jing long jong blay. Ulaban treru na kam dagi we. Jisu ya le bagi ni jo ki bangama pingi ya. Ki jing tunjuk Kijing pensoi, kijing kijing ele, jong ajik bro. Pandai simla dono agi jolong blay gitu. Pandai lang long ru belaman im dekam tagi we. Halu kijing yap halu gading benar. Tak gading menikong. Kabar habang idon ni gini kijing long kijong blay ni kijing Pynsuda kijing iban long. Ke U Jisu kalong. Ba ngingin nang man rit hendai giwe nang man krau. Ngingin nang man rit U Jisu nang man krau. Wakata kadai way ni kijing kelas yang mesti testimony kijong Yohanes Baptis. Gospel kijong kyrkhu Yohanes lai po om Yohanes. Dia ngaman man rit riun man krau. Perlu kibai kijong akan kijim jong gidi kata. Ngingin nang man rit nakapor siya kapor. Nakat bangin nang syakri kapo Jisu nang napo kijim jong K.J.P. U Jisu nang man krau. Kiwi gini i. Ya kajing don kajing U Jisu. Hakaji im kajing K.J.P. Kabalay habang ilang Pynsuda ila di kalong ong katim jong blay. Idon ru ka bainom. Patang ni upong aluong hapo U Jisu la Pynsuda ila di. Hada khot ka basipo teterong. Bah kyrteng jong Jisu baroh ko siu gendam kruk. Hapdeng baga kendo bo telir un pla bo Jisu ulong trai ka don ka bainom. Jisu ong ita gaman red pen krau. Bagi tai pen krau perit iki. Iki ba serong penha bagi balerit pen kentiu iki. Neka probab apa aru itu kena ka itu ingi baga jing soret konra ka spa ka borang maganam. Habang don ngini ki jilong jong Jisu ka jing jong K.J.P. Kadon ka bainom U Jisu U Blei Un. Ul ai ka bainom. Ila ka bainom ka baha ka jing jong K.J.P. Baga basa baga bakadu. Habang idon ngini ka jilong kumbrau ka jong Khrist kumupol. Ngila ban ledu segi jaga. Nani segi beriu. Ki balasa ebe. Hatil parang ki ong he travel to the lowest of places. Kajing khot yang ai pi ni kata. Kema pun don U Jisu ni ka perthai. Ka we ni jing sak no U Jisu ong U Jisu kumno U Jisu ya bam bagi nampak. We selok bagi baklim. We selok bagi beriu ki baim ki im ka bauria. Kumno le hakai yeng jong sakayos beriu bamsa. Kumno le yeng jong matayos beriu bam kolok. Nongkrong. Kumno unu Jisu la menlek akan jim jong upol. Ubalong beriu balang thamma Stefan. Habang idon ni jilong ni Jisu kolong dei ke ka bangile ande ke jilong ju uhi ka pelak yangi. Segi jaka ni segi beriu ki pasal ina. Iki mau Jisu naga gospel kat Matius apusan. Hata ka sngi jong jing bishar. Jisu om ami tu ye pi habang lingkoi film simla ai jan habang atkan film simla ai bam habang na bendi film simla wan habang apang film simla wan jo ya bagila keli ngata ki ong hangno ko kenrang i me beme papang beme tram beme sliang Jisu ho pilih ai wei barit ne kini pilih kanya na kaji em jong Jisu le kata ulai segi cakap, ulai ikan dua egi beriu, ia syang bagi beriu ki mah egi cik egi cik le aja cik. Kapan engkau bagi perthaikan i kan tip dia kata handai, haka jing jar nilai kata.
U Jisu ka chi im chu le kam ta wat na ka jing kharu khayu ha cha ka ba potam ha bo imru u im bo dan bi briu ki ban kam ye ka jing erap ka chi im chu ki ba ka ni ka jing khot ngai pi ka ni ka sngi ba ka jing Pynsuda Ialade ko mo Jisu le kai bo mo siu ju le pendap yang i bu sei u blei pendap ka bor ka jing long chu ka jing jang pi minang la ba ni biteng ye ka jingkren ki U Jisu akan dia bertai. Nampak kau dah wei itu kena kamu wei filosofer thok akan jing mudur joko. Kalau itu kena itu kena orang Jisu apa boleh not anda bertai boleh sebeneng. Kini ki angel ki man benda syau Jisu ki orang Jisu melawan akan dia bertai sebeneng. Malalek si bol ki kamram ki jong me. Mala pendep ki kam jong jing pedim. Uong kita kisan ki angel ki ong. Mano banyai beteng. Mano banyai beteng. Ki kam jong me. Jisu ong ngalai no asili senran. Ong kat kani ka kam ka malem ino tangi senran. Ki beri ki bablong ki ordinary people ki beri ki balong menang. Beri menang. Wei tegi angel long hata kaci itu kena ong lada kini ki senran ki jome ki feel mak ke ministry jome la feel Jisu ong tah upai news angel long hai kat ka bangila le kat ka bangli kai lada kini ki senran jonga ki feel ke ministry jona la feel ong tahu angel timle kumno Jisu ong you don't feel it. They will never feel it. Kita kibala soto, ika kubor, kibala mat, kibala pediang yang ngah kaji amcongki. You don't feel it. Pada dia kata haru, idan kumni kembali long ta. Nagi kat wengot kisenran, pada kat togan wengot ki long kemeni Kynthei, kibala long ki taihat, kibala buat U Jisu daru hadu mandayap. Kam ka apostol ki ong kilapan kelak hong pong gini kepertai. Magilah Pynsuda Ialade. Lapan dap iki do musim aku jong blei bagilah trai kam jong blei ka khot ngai phiru kum kisendran ki belai kai idan kat ni ong kasti sikinong Hebrew cloud of witnesses kat ni ki sakhi ki badam dan mentah ki belai ngor bela sakhi ki la em ni ki em joki idan lo ki sakhi mengenai trai ini ka kam jong blei to blei kyrkhu ngi ba kene Ktien ki ba em jong Wali fi baroh ki polong ki jongan. Iba priang ki basap ini kubur. U Blei nakam nak beram ju. Amen. Tong ni pendam Blei ki jingduwai. Ko pa jongi bah hapdeng. Bela ai yangi yu huan banyak nak bana jongi. Bela pha ru jong ben siba khu jong me ulong nong yarap nong pentengen nong hikai. Bala ai hangi Ka Ktien ka Bible ka khotbah ka bala Ka Ktien ka baim ka bal persat musim dami badai ne Ka Ktien ko trai ka bala ka mana belai ka jome ia ban sa naka mana ka por bala ai hangi ka kubor Ka Ktien jome Jingiasyllok ko trai ka ni paitali jome andai ka nayo acaka hido do bagi musim jongi baroh ki basnap ki bapediang nika bagi musim ka basmur kyrkhu la Ka Ktien ba em jame ko trai. Ka Ktien ka mapansay bor ka panyarap ini mapansana ini. Ka Ktien ko trai panang besar ini. Ka bagian ya ka ni perthai ka belum perthai di klau. Begin poi syuri kanan kadika mana belai ka jome. Ka Ktien jome ka lo ka syarat bagi syai lu ti ya jome. Tanang lam ini ka por ka por. Dia ngatrai mapai ka mo. Apa ma berkelar ki pau rekang ni pensusi eme. Kata Jisu ki doang ipa. Amen.